kajing kublai shapi baro bat kajing aingo yau Jesus Christ bau turai ubelejit ingi ban long kisakri bat kisordar ha kam mensem ban khot iki breu baro sya kajing kala komut da ka bahikai yaki ban yat ha kalenti kajong u knang ban pen kre ya kaya ka hima ka bom jukut ngadwai bau mensem jong ublai un pen sle epi baro ki bi asngau bat ki ba shashkor yakni ka kubor ha kani ka por ka bamenta kapang kabangadon ban beteng bat ban yasa mat phi kalong ka jingim kaba kumno u Bangeit udai ban em kat kum apostol Paul sekinong Ephesos kalenong ka basan ka dekat ka bakhat san hadu bakhat pra kabangan puli tang ka dekat ka bakhat san bat ka bakhat riu ki ba ong kum ne tu khmih bha ti kumno phi iaid kum kibym stad hynrei kum kiba stad da ka ba siewspah ya ka por naba kine ki sngi kilong kiba sniew kani ka sithi ka ba upol u tho sekinong Ephesos nila ban ong ba ka dei ken kata ka ba upol u khot ken yiki bala siewspah baro na ka jinglong rem sya ka jinglong ka ba thmai da ukris Jesu sya kata ka jingim ka ba dawa ken ban yat ha ka jing shai kum kiri khoj bat ki trai snong ha ka yeng ka jong blai lingkot la ban ong ba ka dei ka sithi ka ba upol u hikai shu Siapang ka jingim ka bayat ha ka jingdom hynrei ban pensulori ki bakin yat ha ka jing shai bat bakin mi no na ka jingdom bat ba kin pen mi ye ki so jong ka jing shai da ka bayat ha ka jing thmai jong ka jingim kata ka jing hikai kalong ken da ka jingim ka bakat kum ukris bat ka hima ling ba ka bor ka jong umensem bakhoi ko ki Bangeit perkhat ya lade ka jingim ka bakum no phidai ban em nga la ban ong bangayo ya ka jubab hakini ki jing tho ko ki Bangeit kli le de ka jing em ka ba kumno phidai ban em ha ka jing dei ka jong phi bat ukris ne ka jing em ka ba kumno phidai ban em ha ka jing dei bat ka met ukris la ne ka balang kani ka dei ka Bynta ka ba upol ukwa ban i baki ta ki Bangeit ha ka nong Ephesos bakin don ya ka jing kala ka ba don ya ka dak bat ka syap ka jong umensem bakhoj ngaladep anon ra ya ka Bynta ka beningkong kata em da ka bayat da ka jing stad kat kum Ephesos kelong besan ka bakhat san minta ka por pat kadai ya ka bangin pe ya ka Bynta ka baar ka bangadon ban ya samat phi minta kalong em da ka siewspah ya ka por ya ka bangila ban syam na Ephesos kelong ka besan ka dekat ka bakhat riu ka por kadai ka wei ka dak jong ka jing em barok ngitip ya kata bat kadai ka jing ai ka bakordor laju batai ya kani ka kentian siewspah ya ka por haki ar jimut kata kumban thiet no ya ka por ni ban penan kam hok ya ka por ka ba phio baro kini kidi kita ki ba kit jimut bat ki ba shon ling ba kini kentian ban siewspah ya ka por ni ban thiet ya ka por ho chi sha nginum la le sing ila ban thiet tang ya ka ba je hynrei ya ka por kini ka por ka ba upol ukren kala ban sngu thu bet ba ka dei ka jingim ha ka shi khlip mat ka jingim ka ba yat bat ka ba telun ringkat bat ka por bat ka bom ju ne ni long kum ju kanang yat sha khamang bat sha prang bat kam ju yat shedien ni wan phai pat kini ka dekhot bat kini ka kentien siewspah le ni thiet pat ha ka tien phareng ki ong redeeming the time hoi kalong ka ka ba larangi penwan bet ka khasi ka dei bet ban penan kam hok ya kata kalat ne ka kabu baro ka ba ublai wa ai ka ketien por ha ni ka dekhot la penan kamru da ka ketien Greek kairos ka ba thau ya ka ayom ya ka por kalat ne ka kabuk siar ha ketien phareng ka ba ki ong seasons le ne opportunity le ne opportune time kat kum uriu stad u Solomon usiem u kraw utho ha ke ecclesiastes kalong ka balai ka khat ka beningkong don ka ayomi ki ai baro bat ka por ya ka jingthmu baro hapo ka beneng kini ki de kita ki por kini ki de kita ki ayom ki ba ublai ulai bat upol uang tungin penan kam hok eka leni banginom pelut pori balani banginom pen serwa ya ki ai baro ki ba ublai ulai kumta ban siewspah ka thobet ya ka jingkodor jong ka por ka ba ublai ulai ban penan kam hok ya ka unong tho ya ka sam kat kum kalenong ka ba siewspah khat riu ka khat ka ba khat ar uang ngan iPad ayu hau trai namar ki jingle bha jong u baro yanga
Kani kadai kawai ka kentian ka ba u bu ya ka ba u kwa ban ai ha ublai ya ka ba ublai ula kurku ula pendap ula ai ya u ya kani ka por da ka ba bu ya kani ka jingkeli ngan ai pat ayu ha utrai le se onjin dalayo ban pule ya kani ka dekat ka ba upol utho na Ephesos siewspah ya ka por ba kini ki sngi kilong ki sniew kadai ya u kan ya ka ba unle ya ka ba dai ka ba ula na ka Bynta ukan rat jong u balai hap ban keren ya kapor le se ngila ban keli hang ni upol balai hap ban keren ya kapor syapang ka jinglong ka jingim ka jong ki Bangeit leni kata ka sithi sa ka balang ngangit kem ba upol udan ya ka jingsung thu ka ba mayan balai bakalong ka bala ban sipun serwa eno ya kapor ba kumta ngin ompoi sya ka jing thmu ka ba kerpang ka ba ublai ukwa na uwei pa uwei u Bangeit tidai kumta ba upol u hap ban mention leni ban batai ban shon jingmut haki para Bangeit hak ta kapor bakin long ki bahusyar ban penan kam bha ya kapor ka ba ublai ula ai kumju lemda ngi sngo thu ya ka jing kodor jong ka kapor kala ban long bangin sudu le no ru ya ki ki ba kodor ha ka jing em kumta upol udah kentu ting ya ki Bangeit bakin penan kam bha ya kapor lada pi phai bat ngana Galatia kalong ka ban riu ka khat ka khandai hadu ba sipho ki kentien ki ba ong kom ni ti ha ka bale ba bha what ai bangin man that shu namar ha ka ya ba byang ngin yo ot lada ngim da du bor no kum ta ti kat bang yo ka lat ba bit tungin ya 3 minut ya ka ba bha ha ki briu baro hynrei kham tam ha kita ki bana ka kur ka jingai ini ki kentien kiri ki ba upol uyai banru haki para Bangeit haki Galatia haki sithi ka ba utho kalonong ka ban riu ka khat ba khandai ba sipo ngi i hang ni bakat bangi dang yo e kata ka lat ka babit kata ka kabuk siar leni kata ka por ka ba ublai ula ahangi uang tungin 3 minut tungin man thachu namar haka ya ka ba byang ngin yo ot no kan ya kita kiso ki badai byang ladangim da du bor ngini phai sok wei ka khat kat kum Timothy kalonong ka ba saw ka khat ba aru upol udah kentu jur ya uni usyakri ubarang kena ubayem ya lor lang ha kaling ha ka jong da ka baong kumni tu men ya lap ya kata ka ketien tu yai minat ha ka badai por ha ka bom dai por de tu pen kendu tu sneng tu kentu da ka jing sha slam baro bat ka jing hikai kini kita ki kentien ki ba upol udah kentu om tangi ki Bangeit ha Ephesos kumjuru ha Galatia kumjuru Timothy bat baro ka dei ka rukam em ka jong pol ka ba ulah sngot khu bha ba ka por ka long ka ka ba koror bha ya ka ba umla ban pin serwa kumta nga ban phi ha ka ni ka por kumta tung ini sheme ka ni ka khilmat na ka Bynta ka jing em ka jongi hatu phi tip ba phi ju pin serwa ka ya ka por perkhat ya ladi hakinu ki Bynta phi pulut ka ya ka por shem ba ka ni kan long ka jing kai bat ka jing bam ka ba em na ka Bynta ka jing em ka jong phi ni hatu piju perkhat ba phi da penan kam hak ya kapor wat ya ladi hakinu ki Bynta phi la penan kam bha ya kapor ya ka ba phi isha bakala ai ki ba kodor ha ka jing em ka jong phi shu ngila ban keli balai ngi de ban siewspah ya kapor namar kapor kalong ka jing em ya ka ba ublai ula ai ha ubreu bat shu ru kalong ka balingkot hadu ka kata ya ka balat ho ha ka ktien ka jong ublai ya ka jing em ka jong ubreu bar balai penes riem bakalong tangkum uplang usentiu bat ulo ubayai jakno lada pi phai bat ngana job kalong ka bakhat saw ka khat ka beningkong hadu balai ka kren sepang ka jinglong ka jong ubreu bat ka jing em ka jong ka jing tho na sam kalong ka bakhandai pho ka khat ka basan ka kren ya ka tahi ka ju kumju ru ka sam ka bisi spalai ka khat bakhat san khat riu ka kren sepang ka jing em ka jong ubreu kalong ka basroin hadu ka ta Jacob kalong ka beningkong ka khat ka bisi pho hadu khat wai ru ka kren ya ka ju hi ka phang ningkong Petros iwai arpusaru ka kren ya ka ju hi kini ki khat ki Krishan ba balai ngi haban siewspah ya ka por nemar ba ka jing em ka jong ubreu kalong ka belingkot hadu ka ta kani ka jing em kale kumno kale kloi bran ka por jong ka jing em kadai ka daw ka ba kongsan imat ka ba upol ui ba ukwa ban pen kan mau bang ngem dai ban shule kai wat ka kala ban butut no kala ban lek no na ka sangti ka jongi leni na kata ka bor ka ba ublai ula pen kup hangi namar kat bangi yo ya ka lat ka ba bit teng ngim penan ka me ka ngi ong ngin ap ya ka wai pat
hynrei kapor kala shulet no bat ka kabu ka ba ublei ula ibet baun ai hangi ka yai ja no kumta ka jing thmu ka bajanai ka jong ublei ladangim pikir bha ya ka ba kumnungin penan kam ya kapor kumba pol ukwa ka longken ka bala ban shudu le no shu na ka ni ka jingling kot jong kapor upol ukentu ya ki Bangeit kat kum kolosai ka long ka basau ka khot basan wong tu ya ha ka jing stad sya kita ki balong shabar da ka ba siewspah no ya kapor tu ya ka jing stad sya kita ki balong shabar upol le se kum ubriu ubasyam phang ya la ka jingim utip ya ka jingling kot jong kapor ni ka jingim kum ta ukentu bangin long ki ba khmih bha kadai karukom kren ka bakit jimot bat ka bajeliu bha ban penan kam bha ya kata kapor ka ba ublai ula penwan ha ka jingim ka jongi khamtam ya kita ki ba shabar ke kini ki ba shabar kide kita ken ki ba empat yo ban penia so ya lede bat uturai lene kimpat don ha kata ka hima ka jong ublai bat kimpat don ha ka long yeng ka jong ublai upol de halo jong kane u kentu ken udah kentu ting ya ki Bangeit bakin siewspah ya kapor na kadi ka dekat kad kum Ephesos kelong besan ka dekat ka bakat riu upol uang bangi dei ban siewspah na ya kapor namar bagi sngi kilong ki basneu balai ngi dei ban siewspah ya kapor upol uang namar bagi ni ki sngi kilong ki basneu upol ngangit skam udai ubriu balamat sisha ya kita ki sngi ki ba kiba jinjar hadu kata-kata lada pipai bat ngana ningkong koren kelong ba khandai ka dekat bakat san hadu ka ba arpenyo hoi de sing anum pule ya ka hynrei ngakerpat ya pi ya ka ba pin pai ya ka ba pin pet ya ka jingim ka jong pol bakat nu shisha ulamat ya ka jingim ka ba hynrei omshim la shupun serwa le no lani omshim la ai daw lani bat wan wat ikinu kilat kilinti ban lat no hynrei ulale kat bala ban job ya ka thong leni ka price ka ba ublei ulabo hakmat jong long ba upol ula klalong bat ki balat luot ban le kum ubalat luot bat ki badan ka hukum kum ubatip hukum bat ki ba klem hukum ru ban yaad kum ki ba klem hukum bat ki breu baro ula klalong khnang ban yo ban job iki sya ka hima ka jong ublei kalat ka kabu ka ba ublei u ahengi kalak ban numlong ku mangingi perkhat kalak ban long ka ba sniew kalak ban long ka ba hynrei hapeng jong kita upol u challenge lani u tunjuk yang abade pi ban ong tu ngin siewspah ya kapor wat la ka sngi ka jingim ka jongi kilong ki ba sniew u ong ki sngi kilong ki ba sniew namar upol sisha hak ta kapor ka ba utho ya kini ki sithi leni hak ta kapor ka ba uim imat kalong ka ba ibit hadu ka taban penserwa ya kapor ni ka kabu ka ba ublai ulabo namar upol wat haba udan hak ying bendi sim la ai daw ya ka ban shu thia thai no hynrei ula sim ya kalat ka kabu ban job iki ben sim sha utrai wat ban tho ya ki khatlai tuli ki sithi kadai ka jingim ka jong na kini ki jing jinjar hapeng jong jinglai keleng hynrei upol ula pendap ya kita baro bat unong job ken om tang ya ka thong ka ba ublei ulabu hakmat jong hynrei unong job iki men sim baro khamtam ya kita ki bang don shabar jong ka hima ka jong ublei ubreu ubabaro ubangingi le si pini bet ba kidap da ka jing jinjar ubreu baro ubangingi syam ula banlong ba ubas sniew hynrei wat hapeng jong kata ka thong ka ba upol uang ngi de ban siewspah ya kapor khnang bangin job ya kata ka ba sniew da ka ba bha ai ba kibreu baro kini nadu ubreu ba hapo du leni uba crowd du nadu kibam nang bom stad hadu kiba nang kiba stad nadu kinong sensyar hima bat sima baro kin job ken sya ka hima ka jong ublai da ka ba pinang ban siewspah ya kapor lem da kum ta ka jing sniew jong ka pop kan kurup ya ka ba kum kita kibreu ladangi ngim shim ya ka kabu ya ka ba ublai lobo yangi lani ladangi ngi shu ple serwano kan mau ka jing sniew kan job thiaw yaki kan yurot yaki lani kan bamdu yaki lada ki sngi ki jong upol kilong ki ba sniew bat ki ba kloi hadu kata kata ban pen job pen toran ki breu da ka jing sniew tu perkhat mo pi ki bakat no tam mentale ngiru mentangi don ha ka jing sniew ka baharukom ya ka bangi don kam bangin yele kat bala ya ka bangin yo ban job no om da ka basniu leni ban aidaw hynrei da ka bangi pej bhai ka por ngin pej bhai ka lat ya ka lenti ya ka kabu ka blai bu akhmat jungi ngin penan kam ya ka tanah ka ta ka brom ka jong blai namar ka ta tu ngin penan kam klo ya ka lat bad ya ka por ha ka jing im ban job ikimen sim shau blai ngin pulilang shushu na Filipi ka lenong ka beningkong
kedekhat ke baar penyo hado baar kendai upol utho ikini kentien kumne tang ba kerukom ke jingim ke jongpi ai kania deidur bat ke gospel ukris bala rangawan bani i yepi leni habangam don ngan yo sngo shapang ke jinglong ke jongpi ba pieng scam ha ka wei ke mensim da ka bai pen da ka wei ke jingmut na ka benta ke jinget gospel but klem de pinsep ting yepi ha ka ei ru da kita ki nong shun kaba long haki ke dak shinna ke jingjat hynrei hapi ke jingpen imken ka taru na ublai naba hapi la ai na ka benta ukris om tang ya ka ban ngai ha u hynrei ban sha shi tomru na ka benta jong u kani ke dekhat ka wa upol utho siki Filipi ha ka jing sha ha khmat khandiat na ka dekhat ka ba arpuai upol le ula IT la ka jong jing im na ka ba ong yang ban im kalong ukris bat ban yap kalong ka jing mentoi kaba ukentu leni ukwa ikini kinong Filipi kalong ba ka jing im ka jongki la kalong ha kanu rukom kadai ban job bet da kata ka gospel kaba la job iki da kata ka jing khot da kata ka jinget bakin yang scam bat om tang kata ya ka bakin ye sha sitom ru ringkat bat kata ka jing khot jong ka jinget ka jongki om tang ya ka bangen nget leni ban ai down opat la rakiwan ki jing hynrei wat ya ka ban shimru ya ka lat ka kabu hapreng jong kijing bat kijing sha sitom kiba ublai ubu khmat jongi kum kading phna kaba uptrai ula shim ban ba na ka benta jong ab jong phi kat kum ecclesiastes kalong ka khandai ka khat basipo ka ong kum ne ka ei baro ka ba ka kti jomi ka shim ban le e ka ta dala ka borba namar omdan ka kam lemne ka but lemne ka jingtep lemne ka jing stad ha ka jingtep sha ka ba me le unong tho ya ka ni us im solomon ukentu ikireu stad jong ka por ka jong u amda ka ba u ai ya ka nu ka kentien leni ka but hynrei ong ban le bet ai ba kita ki kti ka jong phi kin trei bet ya kat ka ba ki kisem namar baladangi ngim le ekata kin ma ondangi layap nginum la shu ban sim ya kata kalat kalenti kadon ka jing ong jong kireu stad kireu perkhat ka ba ong kumne haba pidon ka kabu ne ka lat kumta phila ban kem ya ka haba phisem ya ka hynrei haba ka kabu kalap ya phi hynrei phi klem pen kre phinum la ban kem ya ka kan let no bat phin om la shu ban tip ni wat shu ya ka wat ai habangi em ha ki sngi kiba ka jing sniew ka jing jar ka don ringkat kan job no leni kan pelongi bengin ai daw hynrei pen ban ngin pen kalalong ya ka daw ya ka bangi ngin troi sitom na ka benta ka thong ka ba utrai ubu khmat jongi shu tungi ni perkhat na ka jing em ka jong trai Jesus Christ kumno siewspah ya ka por lani upenan kam ya ka lat ka ba udon ha ka jing em ka jong u kat kum yones kalong ka ba khat lai ka khat ka ba ar hado ka ba san ki kentien ki ba ong kum ni ti haba kidang ya bam jing ba met haba usaitan ul subut lupa ha ka donut u Judas Iskariot u khon u Simon ba on dino ya u Jisu u tep ba u pa u IT no ike baro ha ka kti ka jong u bat ba ulami no na ublai ba on salet no sha ublai u yeng jot na kata ka jing ba met bat u bo no ela ki jankop bat haba ula shim ya ka janyat ula panpo ela de hadin kata ula theom ha ka dabar bat ula sedang ban sat iki kijat jong ki senran bat ban nyat iki da kata ka janyat da ka ba ula panpo ya la de ngakwa banon ra ini sembo perkhat shuai ka bangin penkut ya kani ka jing ya sam ha kani ka por ka bamenta kalong bani iru no turai kan rat jongi ba kumno upenan kam ya ka por wat hatmir jong ka jingyap ka jong u ulatip ba Judas Iskariot un sa din oi u ulatip ba ki eke baro ki sniew ki ap khmih kamang ya ka jingim ka jong u hynrei shim la penle no ai ya ka lat ka kabu ka ba u yo penban ula shim ya ka ta ka dabor ula bo ya kita ki jankop ki jong u ula panpo ya la de da kata ka janyat bat ula sat penban ya ki kejat jong ki senran ki jong u kabamut ya ka banga kwa banora hang ni kare ka kamram ka ba u sngo thu khat ba udang yo e kalat ban syakri kalat kade u ban syakri bat ulawan om tang ya ka ban syakri hynrei ban wan ban syakri bat kani kade ka thmei ka jong ka thong jong ka jong Jesus Christ kalong ban syakri bat ngangit kem haba u yo e kalat ka babet ula syakri yaki Shushu Jisu kat kum Yohanes kalong ka khandai kat basau Ukraine yakini kentien uang kadai yang ban trei kita kijing trei jong utau bopha yang kat ba kadang don ka sngi kamiet ka ja anda kumta om don shu bala ban trei karukom perkhat ka jong Jisu
bat karukom i ke jong Yesu ya kalat kalenti kadai be yu ba un terai kat bakas sngi kadang don leni kadang sa nomor utep ba anda kala let no leni kamiet kalawan onum la asyu ban terai ka kalong ru ka basisha ka jingim ke jonga ba ka jong phi nginum la asyu bangin terai la da kata kapor kala let no nangi leni kata kalat leni kata kabu kam don syu bat teng nginum la asyu hiru ban yo yakum kata kalat ka kamram jong Bangeit leni jong ka Bangeit kabang akwa ban ong kum kinong bot ki jong Jesus Christ kadai bet ya bangin ya kalat ya kabu bangin syakri bat bangin sakhi hakipor baro kum ka jing pun kot ai ba kini ki kentien ki bangal yo ban sam hakani kapor halor ka phang ka jing kaba kumno Bangeit udai ban na kani ka mat ka baar ban na ka ba siewspah ya kapor ngangech khem kinlong ki jing bam ki ba ki ban wanra ya ka jing sedang ka thamai ha ka jing ka jong phi ngakerpat epi baro ki basngap bat ki basashkor ya kani ka khubor hakani ka por ko menta bangin se beteng biang ki mat ki babot kata na ka khat ka ba khat nyau bat ka ba khat phra ka ban long ka mat ka ba lai bat ka ba saw ha ka wei pat ka video ublei undaring kat bat phi bat Jesus Christ uba utrai un yo ban thau thamai ye phi na do menta shiru ki bobom jukut amen.